Kani kadega Bathymmai TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongstoiñ Langkarding Shillong. Admissions open now. MLA jong ka Nongstoiñ constituency uba Macmillan Bersan. Haka jo kapor ubolong ru chairman jong ka State Law Commission. Haka arp kandai telek mentau benai rempang arajar arpau. Ula pli pat ba ye ka Ïing Skul ka Bathymmai jong ka Lyngngam Presbyterian Higher Secondary School. Kabaran haka snong mau tengkon kabadang hap hapo Motion Road Civil Subdivision. Ya kani ka Ïing Skul Bathymmai jong kani ka skol layara ban bay pisa lengba ka Asian Development Bank. Haka jinglot ka bakon shiklor prapapra lak tingka. Bat hakane ka juga sngi uniu MLA ula boru yo maunong rem nakabanta bantai pan saya ke Lyngngam Presbyterian College ya ka ba menteri rang ba ka jella u konrad kongkal sangma ula kular ban no jengrap sipolak tingka. Hakane ka sngi lawan ban sakhi langi kini ke jelang da MLA ka Motion Road constituency uba Gigor Merthong u Deputy Commissioner ka West Castles District uba Tilingwa u Principal jong ka Lyngngam Presbyterian College uba BK Light Plang u Principal jong ka Lyngngam Higher Secondary School u Temen Basan SB Lingdo u President jong ka Governing Body u Reverend HB Lingkhoy u President jong ka LPHSS u Reverend RS Dingdo kirang ba kathan bat kiwe Kawai ngakwahi banai kajingya don rengkat lang bati ba hakino kino kikam hakino kino kipor ba pidon kam nga ngandon lang bapi namar ba ngatipsai ba hakane ka dong kathanjungi kalong kabadon kam tam yaki school bati college namar ba hiang nehi ngiduna palat banya theo bat kiwai ki konsensi ngiang nehi ngidon kam kajingya trailang kaba kongsan umde ban pha tang ya UMLA ban wat ya kajing don kam nakapta konsensi ndre don kam kajingya trailang napi ki pajba napi ki nohikai napi ki kena school ban pentip ban ya buddin lang ya kano ka jinge jong ka dong ka thai ka jing tmu ko bha na kam ta ka jing mot na ta ka jing bha jo ka thai ma ka dong ka jing ngala banong ba ha India ni do tang kumpa 10% dari 8% ki Kristen tang balar ngi pe ya ka contribution ya ka jing no senyang jong ki kenur Kristen di India ha ka be dei mat ka kule ka puti kabar ha ka dei pok ka education ha ka feel of education kadai ki balang Kristen ki balang nok senyang minum ong ya kadai kari ke jongi kari kasih ke jongi ki bastang nengkong ya ka pule ke putih kadai lembak mission hai ingin bui school hai ingin bui college kai ka kedan jogi kai status ke jogi hai ingin bui gino hikai pakai ka kedan pakai status ke jogi empadon la sa punya senam bang yo ke jalan megala ya ka education policy menjur ka Ïing do ba thau an juga jalan megala but sen ya ka education policy seperti kamna hagri ki singi ka don ka jing ya pakhat jong ka education department lingba ka cabinet pan ai jing rap additional sanction ya ki no hikai ki college pa fail pa lingba ki department jong ka suka India kadon ka ka ministry jong minority affairs department ministry juga government of India pan ngidon ka ka Ministry of Tribal Affairs ka pasat ai jingrap pan persna ya ki project ki bahai la rangi la banyo jingrap lembaga ka Ministry of Tribal Affairs nak ta di college na tai ka song no kale melem jongpi pan recommend kata pat dei menta ugnai swaumachi kata ka project ka Paisa committee hadali kan song biang nak ta ka snem arja apuai pat karang dei ka kabu ka thai ban persnel yang chief minister lembaga planning department bagin pak recommendation syadali nata ke jinstang juga ke project
Kang je.